Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Nong Aiktien jang Federation of Khasi States uba John F. Kharshieng ha ka arpsan terip Kuala Lengkot arjar pulai. Ula IT kijing anjing muat belakadau daka Federation of Khasi States Shaka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka bayadai bat ka jing terwa panwan rakno ya ka jing penbait thma ya ka Milliam Act knang ban penjana ya ka sinsyar khadar pok hima Milliam ha ka jing keren bigila pathai kubor hadien ka jing kendu yo executive member katnat elaka uba jambor war ula ong banakaliang jo katnat elaka kan sapuli penya ya ki jing ajing mut jong ka Federation of Khasi States Shuaban Shem ya kanu karai. Tambah menha agak teknik dia sini iko kubor bakila kwe ban tulong ru ya ta jingjit sim batma. Te niso wah ni bobon balang niso kalau kaba kata ba lara klempat amen ya ka ak. Pelong ya ni ka jingjit sim. Poi haju dia. To nak kalian joki ki ong hab ban yo impura baka himahi kan hapek gini ke amendment tenrai kau yang kata apa tu kacing kadon nomor ba kim julum do bar hima kon hajar unjio do bar hima ngim pajio e kacing kending dia ngim yo e kacing kending dia aka kalum kami katno kanlut katno tuli ki yang beduk kisna katno tuli ki school ki kersan kita ki bo percaya ka kat sai syai mata balai ka dis council kimla bantu ban penseluruh hima bandon ke website ban post barok ki apa ke website saya kita ka jemi juga hima melium ko pada kiklot tunggu kat ka hima melium ko datang ke website ban bu gini ki berkhoi te kare ka sin men kong mentak sin ke bangila submit sendon yakini ki amendment nomor ba kalau don ke pesngau ba ki ong bang syua di jing tho kumbi mo ki jerong sekim sotu ne gai kadang penting ki auto penpau syai kini profession ko kita kwa ban ya keren ya penbaik tinggi lale kembali benle kat kumgaan kini ki existing kini propose amendment hakawi ke section te kumta kala bonsla kala po hidu rusla kita ki jing ayu te kaban kong syang ibu omne ba soba ka dis council larangi keren ya kecai benriu ya identity jong ukasi kade ke jing sensa jong kade ke jing sensa ke la dalong em yaki bakin penbet no ke kentien appointment ngila keren la bon senem baka bakala palat kata ka sang phondai baka batai hana baka dei ka dis council ka pan ai ka appointment yang ka kentien ke di ban long jing sensa confirmation nadu sia madu ki kharau ki menteri hadu ki lindo ke basan kini ki rangwa shnong isim right ketika confirmation kamu juga diskonsul tolong buat confirm te kibun ki proposal ini nila ong du bakal dipen syai ka function jong basan jong ki menteri kai ka function jong do barima ka dibentan ke definition ini ngila buru ba kanda donno ka tarik kanda donno ka smi kepala bu lupa haka ak ban lum do barima tikladon bo ong ga ba ban yo kum kata ka smi mo Ndrei ngayo ay kani kijig start nang tay na khatar sinong begidon kisnong giladon lupa katarik kasni banlong dorbar sinong dan kam bandar ya syong committee bandrai tekum hangni labu first Monday of the first week of November and January as the day for the annual dorbar hima kasinin kong utayaw buneng kong kasinin kong utayaw buneng kong jong bunai November bat Januari kan deka sini bat long ka dorbar hima kon hajar lati upa kata tarik atak sini dan long tarik kala ban kala man kasnem kumjuru yaki dorbar raj kumjuru yaki dorbar shno katarik kasni kala ban ya dengira buru ni baka diben don ka time ba lada hapo life hoi tarik Desember ki hima kimlum ka hima melium kamlum ya dorbar hima ka DC Council kamdei ban pen lut kai ka por ban ya tho thi samla shukos notice ka ni ka tai let shai court daka
ka district council ka diben convene bet maka ya ka dobar hima lada ka hima kamlu menta kam constitution kam don ngamla man ong chief minister ngam ko anlong election kalau automatic lakut kesan sistem ka shwa kata kalawan ka code of conduct kalayai hang ni pang imla aban le nomor ka act kam bataisha te kai ka responsibility jong ka ilaka department kalong baka de ban lum ya ka dobar hima lada hapo lai poi di tarik Desember kam don kata ka dobar hima dan dibentang kepada ke dobar kursi ila syu ajmut nang ta kadon kejing batai hang ni ba ong ba isi ong hang ni kentien ba kasi mil manu badan hok budget menteri balong menteri the criteria kipandon kam ikentuen mil ni ajmut ba chka ta stho ba kasi residence lani pla on tho kasi adult residence klamda discriminate badong de male de female nang ta ngilang ong ru sakawai ka balong ka ba kaban kanlong kacing karan ka baklut lesi nakaliang ka hima di katu kaningon kaladai kapor baya ka executive dorbar jong ka hima kaladai kapor ka executive dorbar jong ka hima bukan kan kentuk no ya kirang basno kumba kalong menta ka dai tangkat wingut ki menteri sepau dekat wingut ki menteri ka executive dorbar jong ka hima meliam kalong tang kumba khat wingut kajing terwa jungi kalong ba ka dewan long no kembal lai putra la ni sau pungut kan kentuk ikirang baslong ya ki sim rat na riboy representation kan ki representation ki nom ikmat nak sunjuk ki seng long kumi jok ke hima meliam ki representation nak sunjuk ki seng samla nak ke hima meliam nila airu ka jing penslo ba ha hima seoraru haki babon ki hima kim shong shu tang ki menteri la shong lang ki bahasa jit dak dobar hima hai ma sora ki don sanmut ki shong lang baka extu dobar jit apa hai ma jirang shong lang ki ro basno bi himar ki don dapi ngam jelio nangta kala bandon ki jiong em himla kali garti dustur nakwa ban pedi fi ni bakala don ka jing menshua ka extu ka ki menteri ki don ta arpun riwut shua kata kidon kisan ki katway kidon kita ki arpun rewut kini ki arpurai kur ki apil nadu por ba mi kar India nadu por pareng ki apil bandrung kum ki elektor te kamdai bakani ka executive dobar bakani tangkum ni kini ki elektor kila penkala apa imam beliau bat sarung arpurai mo kala donru ka inquiry commission halor ka jing dawa ki arpulai kur banlong ki elektor ka ni ka dis council kal conduct inquiry house something new san pupra kita ki riu crowd juga de beriu kata kapor bat kita kila submit ya report hang ni dis council ngadon ko copy tu ta report ha ka ba kila ong baka hima melium kadon kam ya ka reformation ka bekerja ha ka sensyat kada bat adai ban kam pendrung susu ya kino tulo ya ki bana sulo but na boy country yo kabakimut di nasara nadu san pinyo san popra kala don kijitwa ba dei bandon ka jing kentuk susu ya ki weiru haka executive dopa kani ka commission kala recommend jong ka council ni kata ka bedi bu imam lep tika electoral college sumki menchua nak arpun riu ka kala sau popra sau pundan te kamdon jige ya ka council menta bahan wara ka jing shy hapo ka ka imam lep ban kentuk lang di nang basong nangta nila propose ni baka de bandon haka ak ka wei ka dorbar thawai jong ka hima meliam ka ba arspa tam kata kan kentuk ya baro aki bak ki menteri sang prangut bat kumba sispa arhongut ki lani kandai phongut ki rang basnong arngut namangkara kindon khalar ngut ki basusi ki nominated nomor kita ki khalar ngut ki wan naki legal advisor ki wan ki riu sapang jo ke riu arngut mar arngut nakaliang ka mar saungut naka sunjuk seng samla jo ke himam beliam bat naka sunjuk seng lokmi ki banlong ki hapo kataka hapo ka dobat hawan ni terwaru ba kani ka dobat hawan jo ke himam beliam ka dipen meet every 4 months ka district council kay kenduk man kasaw bra parliament district council assembly ki kenduk man kasaw bra balik ke himay melium kamla bantan ka dobat hawan
Hakapor jong sim laborius kaladon ka steering committee. Hakapor sim la thuru ila khoteng ya ka jelang jong rong basnong te kalong kasulong informal kamlong ka ba da batai da ka. Tingidon kam ya kani nomor pinlum ban ya karani ki amendment ki an ki jige jo gari bi berio ni po imam liam pin khot da do bar hima kam ding masuk ban ya karan nomor halak pai ba te ka badan kam ta ka long bang di binyo ya ka do ba thawai bat nga don bat nga ka dulir ka jingtho ka ba jingtha jo ka FKS nadu snam sau pokra ka bala tha ya bro ki hima ban bu ya ka do bar hima ka do ba thawai ka ba khamrit Telara aspa ngut kemut kila chong do bar man kapot. Bat kani ka do ba thawan ka di ben chong lakum kumno na ka benta ka budget session kan don ka budget session bangin karan ya ka budget jong ka hima melim. Bat kata ka budget session ka di ben umduna ya ka lai pusi. Nang ta ngi la bu ru hang ni la ka benta jong ki kur ka function juga do barat nang ta kan don ka tenure limit Kadibendon ka weka kapor. Namar kidon ki ministers. Shubo namo kidon ki ministry in charge lani ki member in charge. Begini ki member lani ki ministry in charge. Kidibendon bat ekshuki arsnep. Bo nama ki pej ka department shubo bodai ministry in charge yau do. Bat be tang doju ai kan ya de kapali arsnep. Te kata ri ka weka jing terwa. Menakadi PUE kadon ka jia kiwin ki don ki mo Kisang balang gi bawan ban persya ya kata kacing kentin ke bami hakaak ke bawang badan unang penyak sinong bo te hang ni suggest ni ong bon ada chairman subcommittee jong kata-kata ka jai benri amar haka hima meliam labon jai benri bo dalam so dei ban ai ka kentin nong penyak sinong ibu ada chairman subcommittee ki hajong ni chairman subcommittee raban chairman subcommittee ki tek benri oker Nila terua biang hangi ba kani ka kentian sanat penkalano syaka certificate of confirmation of election maksana adi kentian pareng dari benda ba kami habdur ba kani ka juk partai jugi benda sakwe kecing terua ka ba kongsan ba ka bengi terua hangi kalau kan kani ak ka dibendon ka amendment ka dibendon ka traditional institution tribunal court Mata kani ka kam acting CM hapo imam liam kala le snap kata ka kam kutsho tep ka inquiry ka position kalau belum di menang patai sumo te nilai ui hang ni hapo imam liam ba ndai bangi kwa ban keno ini no man bakala ka isi kala siap kata ngimla ban dan bala ban kata mo Ikan mau man makalaki isi gimi CM ki kalaki kiwan ki acting CM ki paper. Na kata ban bisyar ya ki jing jor persya us imliam lagi gino ri CM. Iterwa makandon ka traditional code. Kaban kli hi daki para CM. Ngidan san pusau hima sipawon kinlong ka tribunal. Para maki kin punya kinya pe. Pada kata ka jing jor ka badai ne ka babakala. Namar hang ni ngim laban lan bakane hang ni police council kalau political. Nada umyadai kata ka parti uklam yarap kata ka uklam kan bas ya uklam kan kamu kawan ke jipulki ke bahasa dia kamu tangi kerpa bala dalong ke bala ini po imam liam ki acting ki kala man ba kala ki isi te ngamtip ka de political ne kalau kumno ndrei ngaso ke ban syai kalau ke election commission apa kata ke election commission ka punya election dan bujur nomor ka la assume bakan long neutral te hangni ru mentangi bu ba kan don ada ka traditional institutions court kapan klik hi diki klik masih sya nangta ni buru baki day bandan ki definition ya ki officer jo hima melim day bandan ka definition ya chief secretary jo hima melim ka hima melim ka day bandan ki officer baki ki day bandan superintendent police jo hima melim ngai ki don pulit ndai SP di bandan ki day bandan ki officers ki director po hima melim ki ban korbar ya ki telat ki baper Baru kisinong po imam liam gidon sekretari sinong. Mereka kamdan jimbatai ya ka function jum sekretari sinong. Ni ong ba haka jimbatai sipang orang ba sinong haka ak de bento duly elected and certified orang ba sinong. Mau mde usah apoi. Kijek pai ba orang ba sinong. Kamtang ni pensko biang sesien baka de bento confirmation in lieu of appointment. Mo?
te kandan ro kajing batai sipang ka dorbar mang tengah ka budget session ya ka hapok kai mamelium makai mamelium kami de kai klur manu barai angnu ban pelut kumnu ban peniai mo senyang ban hei ya kumnu ngim ngajar ngila terwa hangni bakani ka dobar budget session ka dibon long kumnu lai posi mo kirang ma snong ki dibon yo ka nariap nari senyang ban hei ngim tip ka long kumnu talarang yo da ka proper ka doba thawan bania pita kerani gani dan kamut kalong ka mo kalong ka jingrap ka thu ya ka kom trekam je kisno man kisno ki bahe dai kila habun bu nia senyang la ka jong kiton kisno ki ba ngatip kisenyang sispa nerpo man ka benai kilong ye kisno kiton pat ki bamla ai kata tenrei ladang ikren ya kani ka phang da ka hima broi kamut ngin ladangia senyang lang borok kilong gieng atrai da kalak kilong gieng hapok ka hima melium ladangia senyang ngia no renti senyang benhei ngin sala ban wara ya ka jing sensyar ka basya kisnong kinyo executive ki typist mo kirang basnong kinyo ki typist ki komputer kini kita namar kidon kisnong ki barit long gieng kimla ban generate ikata ka kapisa to ngila bu ba kini gijing batai sepang kiseng samlasnong kiseng senjuk seng long komi hapo hima million ba kidei ban submit ya ka action taken report annual baro kidor barkur kin submit ya ka action taken report jongki syaka la kidor bar de nangtang ngila bu sagawai kabala ban long controversial ka jingya kran nangtang aklet ngila karpa ru ban define ya ka bentau orang badong abol kisnong tak lah he kila simti kirang badong dan rea kaat kadang ja kajeng batai sepang orang badong sakui ka belong very important ka bangi propose hangni kadai kanika baka dei bandan haka ak nei kadai kampi tangka hima meliam yo boro ki hima kari kasi kadai bandan ki diben sakulit no ya ka rules of procedure and conduct of business kani ka badan kamba nama kani ka rules of procedure and conduct of business kadai na mentaka kidon kisnong kilom dorbar ka kulmar no kata kaja maja ka do basnong mo lai kan tuli poi ra lamayong stage po office imliam te hnrei lada kadon ka rule kumno bon conduct kalong po dis council po assembly po parliament ba haba pikwa ban yang ban keli jingkeli pilade ben ai pa ka jingkeli life house ni shwa ba pin long ka dorbar pikwa move ya ka motion even move ya ka motion life house ni shwa ka dorbar lah hador basnong ne do bas right ne do barma te pa hima meliam ka dipendon ke rule of procedure kumno bon conduct ya ka do bar kidon ki kompo hima nong ston kalaton haki hima meliam ro ngi ka don ka tu kan ni hnrei kam don gas ka jing pensyai kata te ni lapur goi ki jing terwa bahkan don karta song thai nyopus nem ya boro ki nok sensyar po hima meliam mangi la don ka khap ba mo na ka jing soviet to ki ji chi ngai bokli ban be ban trei ban hagani perteshai mata ngatrai ka don kam ya ka jag beriu ki kun ki jar ko imam belium ban perkhat wat ki wiki mar bahkan don no ngamo under pusnam go basong tai ki nong toi sorkar to nyu pusnam maka ni ka teknologi la advance hadu kata ata la da nim dan kum kita ki kom perkhat mai kan no bakta kan kata ahi ni ka kom sencha te ngila buru kacing terwa bakadai bandon ka time bar habad thli ki squeeze em thli ki squeeze rong basnong kam dai bu sa acting sha de kisnam tingi terwa baka kam siem lada ka thli ki squeeze la ni kum no hapo live banai dim pendap lada ka MLA MP ka don haka ai ba hapo andru banai pi dim pendap ki squeeze kan yu kam siem ban thu hapo live banai mo gini gilam ki ba ni bu nangta sagawai ke jing terwa kalong yigar pa ni ke dis council apa ya Malaysia ki sultan khat lai ne khat armut ki don wei na ki by rotation be president jo ri Malaysia ki ra ya ka kardan jo ke jing sencha jo ki kasim bala kadi ka jing sencha ka barim de ka parliament jo ka bilat ka ra ya ladi maka de ka identity jo ki mo makasim bilat kan long ka bapen scam yo prime minister tinggi terwang ni ba nang ni syakmat hakani ka men ya ki sim ki klik no sensyar
kan notification di ben notify do governor kumbo notify yau CM kumbo governor notify yau ki cabinet ministers kumbo notify ya ki political appointee mo ni yabat ki kam ko sama political appointment menchua te komot notify do governor kada dot kerdan te longi ngikarpat ke this council lara ki perhat ya jai beliau ki di ben mo ka challenge kalong ki sotho ne ban ra ya ka jing sinchar la jong sejrong menchua ngani tu fi la de pilih aku office im khairim ka don ka certificate ba ai usim bilap King George wong I hereby recognize you Raja of Khairib tangkata sim bilap jongka British India mentah la de piwat mano ba issue ka certificate ka city appointment ya usim la de pilih sinchar da ka burom ide joint secretary ni under secretary hang ni di council te manu ba ot ya kecak la jok manu ba penher kerdang ya kesensiar la jok bo te filam sutu la daka notification ka wando governor kan long sisa ka jingra ya ko brom jika ta ka sensiar te kita hi kendiat na ki babun ki ba ki amendment ki bangila terwa te nakaliang isi IM ila ong ba insara ya kani haka committee ngila kerpat nak kalian jungi bangila ICT teng ngala kerpat I ba long nem ba kidon kumba lajan khatsan ngut ki MDC hapo I mamlep bo rei ka sosi ka long ngapa jiyo snow ba ki nya lum pe pania keren ya ka ak jo ka rule ka himamlep ngam tiap kai ka dau nomor kalong political ka taru ka ka problem dia ni ka kalalong political lang biang sukim kwa keren imat usiung de na ka parti kim tre ban nya keren kani te ngaso ngila kerpat jur yes IM ila ka ba jong borwar ba ngaso so komen ba I du ila ong ba in shimkia ban persno ban thaulat kum ban khot ya ka jingelang jongki MDC jongki himamliam mo la dim khot ang yi MLE ru namar habangi keren ni kanika ak ru jongki himamliam ka deka constitution jongka hima ni ong ka constitution India kadi di constitution jongka ri jungi jongki himamliam kumlo ki MLA ki MDC jog mabeliam kim yeshim khia bani kran ni gani khamtam ki MLA ki MDC tenga kerpat jor IM ya ong inda saya khot ke jelang jog ki MDC jog mabeliam bani kran ni gani kumlo nya chkhmat ngila kentu thung ka komiti bania thireta ya gani ka akrul namar ba ki de ki MDC ki pass ya gani ki ban legislate ya gani ka mo kani ka kam yin kam day bangin dawa show Amit Shah nang hindi dawa show Prime Minister sa Delhi kani di hang ya yung lajong kabangin la shui lengkar ya kani ka himamliam hadu ba ni kun hajar ni sa ha ka umdum sudam ta de nga soban ong ba la de kapor ni kemen ba IM ni ai khublei wi la ai por ngi taksi hamjrong ka jing batai i matsi na ba kabun ka kam